Kawai kena samla ke bakar teng ke jen. Kedai ke badang kadan rius nem karta. Ke pulai kelas 11 ha kawai ke skol ke badan ha saikon. Kidan lai nguci para uperi bar upol. Uperi ude ba kerni di drok. Ujutu ro ba unyo banthe jing di upol pat ude ba don jing duna ha ka bor berkat. Kidai na ka refran ka kmi ke jongki kedai ke ba hikai ha kawai ke skol ba ke hikai ya ki kena rin. Kami ke jongki ka kam ik palat ya upiri ban ya ka jen ban upol ka ba la pendong ya ka jen ban keli ya ka kami ke jongka balai ka kam ik palat ya o piri ban ya ki armot ka kami ke jongka kam tip balai ka mesim ke jongka ka kam ik palat ya upiri ba kerni de drok ban ya kita ki armot ha ka por ba sedang skul ke jen kami ke jongka kala lej ban oneka hakwe ka boss ba kan lej chakata ka school ba ka pulai ka badan hasai kon hakta sngi upiri latu pisa naka kami ke jong ba unyo ban the jingdi hadin ba ka jen ka hiar nakata ka boss kala chong da ka wika jahat pakan lej chakata ka school ka jongka hakta sngi we bru ba karteng o toni ude badang chuan pulena Paris ude China wan da ka wika kali ka jong andau liya i ka jen ula internet eka ula lek ban keren eka antau lo saya secret ula kelika kekuatan em bandi kelong em bakam judi uli ro eka jing bahabriu ke jongka bad ula ya ro ya ke jing internet ke jong ya kata ka tu pia ba kapong ke jen hang ta kala kliu ya ka kertem ke jong uli tho ika ya kata ka kertem ke jong bad ya ka caka sa ke jong uli thoro mo deu nong China mo padula klika chano bakan lek kali tho yo ba kalek chaka school baka pulai ke badan ha saikon ula ongika mo uro unsa lecha saikon ula khodika lada katre pan yele lang badu daka kali ke jong anda kliar nakata galing to ani ula the jingba meka badula yala meka hata kali ke jong ba unlej on noika chakata ka school baka pulai ke jen ha bak yo i ya ke jing deng sa ti ke jong kelas dang ban yap bi ju ba ke i u de brio ba rius pa to ni ul klika ke kelas yu ba ke chong ke lei tho yu ba ka dang pule kelas 11 ul kli roi ka ya karta ka jong ka ke brui ke snem ke jong ka ba ka don khat han rius nam ko ong pa di u ba ka don khat han rius nam krata mu pa ul tho ka ba udan lai pe war snem krata choi shok lei tho yu ya ke jing sa hostel ko jong ka hakata ke jing ya lenti ke jong ki ke bachangai o toni lei tho khanai ka chapang ke jong o bat chapang ki kimi ki ba ka jong hakata ke jing ya lenti ke jong ki suki u toni ula kata ya ki ti ke jong ka jen ro kala sedang ban cho jing i ju anda ke po hakata hostel bakasa kala hiar no nakata ka kali ke jong anda ke po hakata hostel akapor bam cha ka jongki ka wi ka paralok jong ka ba kerteng ka hilin kala kli ka jin kunno ba ka wan kloi ka jin ke thoi ka ba ka chong ka kali jong otoni udeu China akapor the apat ka jongki ka hilin ke thoi ka jin chapang ka wi ka no hikai ka jongki ka yai samla ha chan jong kata ka hostel ka jongki amdan ki wi pat ki khana ki ba yo i kata ka no hikai ka jongki hagas ngi bebu toni luan ban pi ka jin ke jin kan ba ka dang lei chaka school ko jongka kali yo i kata ka kali jong o toni kalawan hajan jong kata ka kali ka jong ka klem kren yu kala do yu tam na ka jing khang yen adin kata kala lei kata ka school ba ka pulai adin ba kala wai school kala pe biang ha kata ka chaka ba utoni u bu kali hang ta ka yo i ba dan cho hakapor thea ka jong ka kala barkhat ya toni hakasngi baki yo chuti ka jen kan ba ka dang ya chat bat kata ka par lok ka jong ka hatasngi toni ulawan pan chaw ka daka kali ka jong andaka jen kli osnyo kala lein no pan chong hakata ka kali ka jong kata ka par lok ka jong ka kala pi ka naka jing khang yen toni hatasngi ulakid ka chaka ying ka ba usa hakata ka ying ka ba usa ula ye thoi ka kata ka ying ka jong ka de bathit ukpa jong ka ba uthit krpang na ka panta ka jong ka jen hang ta kala internet ye kata ka ying ka jong
บัดกลากะลี่อุกุมโนจุยลำสำลานเอ็มฮักตากยิงกระจงร้อยกาเอ็มอมปัดจุดันไลนอตักมากาหางตาตะกจึงประคัดกระจงอุสนุเตียงบาอุยลับยากาฮักตากยิงกระจงร้อยกาบาอุสนุเตียงบันเยอีกบัดกานามารกระเดกบดักกันนากุมเตาละพายกาบักันเล็กนอกระเจนกระลองอยู่วัดอัมติงมาการโรกาอีอยู่หางตาลุกลีกากุมโนกตากจึงอีกระจงกายอยู่กลองอยู่กับลาบันบัตไตหางตากระคอดอยู่บากันเป็นอียกตากจึงอีกระจงกาตอนนี้เราวันหาจันจงกาหางต่อปอร์กาจีนกละอย่าปล่อยปัดหากจันไม่ดูตอนนี้ละอย่าลำบ้าเมกาหากวิการีสตอรันหางตากาจีนกละอ่องอยู่นาดากมีกระจงงากติบอย่ากระจึงชิชาบางายหับกุริมบัดพีเคลมเป๊บเงินสาชาปัญญานาดาติบโรโอฮัมเมนจงาพีโรเป็นสัชาปัญญานามาร์บามาพีเดียวน้องไชนากิบายังอาเซมกจงอากิมยูสเนียวตันนัดยากีน้องไชนาพิติบแอมบายูยทุกกิมีกจงอาหากดองกบาพิซาภาษากิไชนาดอนชิบุนกีกันเทซัมลากิบายอล็อกดังเรนบัดกิบาชาไอล็อกตอนนิวลอยกาหอยกระดิกบาชิชาบองกากิมีกจงปีนาดางาบัดพิงีและเดบันยาฮาบโรงอัทารายบันยาชงกริมกำลาบันลองนามาร์บาฮักดูสตูร์ก็จงกินน้องชายนากิมจุบเดียงบันเนียช่องกุริมบัดกีจัดบริวดอเลยกเจนก็ลองอยู่กับเบียงเอกตานามาร์บามาการโรกำดาสนิทนัดเอยกีน้องชายนาอันดาวตอนอยู่ละเซยกับพิซาบันซิวเอกตากาใบบ้ามก็จงกเจนก็เลยกว่าเอกตากาพิซาก็จงกเจนฮักตาเมดกละวันเมดฮักตากาโฮสเทลปักษากับปารล็อกจงกากลากลีกานางโนกวันก็เลยอายุบัดอูตอนนี้กเจนก็อ่องให้กตากับปารล็อกก็จงกาประกันสัตยาเนาะกันเสียโทษน้อยกาได้ใช้หากสินบโบนกเจนกละเล็กเบียงจะยิงจงตอนนี้จิบนเขียนนากิบายออีกาหางตากิลาอยากเรนจะพังก็จงกาอันดักละปอยหากยิงก็จงตอนนี้ละอับละปายกาหากจิงคังหากตาเมดกละสะหากตากายิงก็จงหากสินบโบนปัดหากปอร์บักจงคลาสตอนน้อยกายจงกิวละย่อยอยากจิงชงสันเทียก็จงกาปอกคลาสตอนน้อยกายอุลติบอยากจิงจาเมดก็จงกานาโฮสเทลหากจันเมดกาเจนกลายกันโดเบียงบาดูตอนนี้หากตาการีสตอรันบักจวนบามหางเต้าเลยถ้วยกาบาอุนซาอยากชงกุริมเนาะบัดกับปาราชัยนากเจนกลากลีอุกุมเนาะอุยแนมมีก็ตากระเบรียวอุลอองกาบาติบยกตากระเบรียวกระเดบาปันเบยดักกีบาให้ยังหาเซมก็จงหาตาเมดกาเจนกลวันเมดเบียงชกตาโฮสเทลหางตากระลีโทยกาปารล็อกก็จงกาชปังตอนนี้กตากปารล็อกก็จงกากลากลีกาโอตอนนี้อุเลอยู่กลีโทยกาบาโอเคลมเลตั้งกจิงอีจีก็จงกาบัดูนามาร์กจิงจาเมดกาเจนนาโฮสเทลหากสินบโบดกละชาซัสเปนนักสกูลบากปุเลหากตาสนีกัดบากักมีกระจงกากระดังจิมคลาสยากีคณะสกอลหางตากะลีย่อยยาตากะลีอูตอนนี้กจีนกละวันตากตากะลีกละรุ่งฮับโปกตากสกอลบาดังจิมคลาสกากมีกระจงกากบาลปันทดยากจิงจิมคลาสกระจงกาหากปอร์บากจีนการุ่งเชยิงโอเมนจงกาโอปีเรอุลปีกาตั้งได้ขมันอันดัลกุดคลาสกากมีกระจงกากละไม้กจีนบากปันทดยากจิงจิมคลาสกระจงกาบัดกละกลีกจีนกวันตะไกกจีนกลีโทบากวันตะกลีจงโอปารล็อกจงกาหางตากมีกระจงกากละไซยากตากอดบาชาซัสเปนกาจีนบัดกละกลีกาชโนบากจาเมดอาร์เมดกเคลมซาโฮสเทลกจีนกละองบากลิสาชยิงจงกีปารล็อกกระจงกากมีกระจงกากำเงยหางตากจีนกละองบากษาหยิงจงเต่าปารล็อกจงกาอุบานาวินลองอุเดบดังชวันปุเลนาเปเรสอุเดคนริอุสปาเปรีฮาตาปอรุลาสเนโตยากจิงยายคุสบีกระจงกาอุลองกมีกระจงกะโคนกระจงปีกระเดกาคุสบีเพเดบันชอยกาอมเดบันไอไลลานยกาฮันรีกมีกระจงกีกัมเนบโนดบันชอยกะจีนหากสิบโบดกะเจนบัดกะกมีกะจงการังกัดบัดกิตากีฮัมเมนกะจงกาอารงดกิลาเลบันยังกันโดบัดโอตอนนี้หากเวการีสตอรันหากตากะจิงยาจงบ้ามกะจงกีตอนนี้รีทุยกีจะพังกีกมีกีกป้ากะจง
hata ka kami jong ka jen bat kita ki men ka jong ka arngot chicken tin ro ki klem kren ya u toni ki bam tang ka jing bam ba u thet hado ba ki leng ya andau toni u la se ya ka pisa ban siu ya ka ta bai bam ka kami jong ka jen kala kan dit na ka jing yo thia ka jong ka kli yo i ya ka ta ka pisa ba u se hang ta kala sedang ban nge yu na mar ba ki yo i u de briu ba rius ba ada yang kata kejing ya chong bam ke chong ke kajen bat kita ki men ke chong ka arngot gila leban ya chat hak party badan hak taka restoran kemi kajen kelapi kata kejing ya chat ki kun ke chong ka daga jing jaunon hak taka met ka jen gala le biang bansa chaying chong toni hak ta kelepan bisa no ulakli ka kan no kalau orang ui kadar kumba jo ai kiwe hak cimet ba kaya thia badu ba ka kami ka jong ka kadon kam kumba sanspa payastar toni hak to po ta ka jing bitar ula sei ya kata pisa ula bread ya kata pisa hamadan hadin ba ka jin kalayo ya kata pisa kalai kata pisa hak kami ka jong ka kata kami ka jong ka kala lek bading kendo bat ka headmistress jong ta ka school ba boleh ka jin hanta ka lasiu pendap ya ka bai school jong ka jin kata ka headmistress kalau orang ka bakam de pan ai lai lan ya ka khun ka jong ka kami jong ka jin kalau ong makaro bakam la ban khang ya ka jing lai lo jong ka khun ka jong ka ta ka jing kar pat jong ka kami ka jin kata ka headmistress kala cha piang ya ka jin bakan petang ya ka jing pulei ka jong ka hata school andal wai school ka jin kala let piang cha ying jong o toni hanta kala ye tho yo ya kejing yo biang ke jong ka ba kan petang ya kejing pulei ke jong ka achua ba o toni ulek ban ya kendo ba do pa jong ulakli ka jin lano bakan le cha france kali thoyo kan san le anda lakudus nem ha taw do law ya ka sa ti ka jong ulai ka ya ka ta ka sa ti wo ong ba kan ma yo anda kala le cha france hadin ba ula dep ban ai ka hikata sati ula liban ya kendo badu kupa jong ula ipan be ya kata kejing ya chong kurim jong toni bat kata kepara china ke jong ke toni umnut ban kantai ya kata kejing ong jong kupa jong wat haba udon jing i ke jin baru mi thoi kata ka breu ka ba pan be ukpa jong ka sngi ba bod ula ya thoi ya ka jin ya kata kejing pen be jong kupa jong oba unsa ya chong kurim ka jin kalakli o kumno ukwan em ya kata kejing ya chong kurim loi ka lada ukwan em kwa ro umla ban kantai ya kata kejing pha ukpa jong ka jin ha kata por kala phai oba on ya chong no bat kata ka breu kala ong ro yu ba makaro kam dan jing I cho yu toni ha ta por la snyosi ba ukwa ban e ka jin tang ba la pat ban kan tai ya kata kejing pen be jong o kpa jo ajin ha ta kala pen e bat kala yi thoyu ya kata ka chaka ka de ka chaka rep jong ka kmi ka jong ka ba la cha kne ha ki breu na kata ka daw kila dok mata na do ba kila cha kne kata ka jaka rep ka jong ke toni ha ta por la sunyo sun e ya ka yin ka sem jong ka jin ha ka yin ka jong ka jin kala kali kum no kata ka breu ka ba unsa ya chong kurim uri thoi ka umpat I thoi kata ka breu tang ba ka breu ka de ka breu ka ba riu spa padulak li ka jin de ne ba phiwan ha ka ne ka yin ka jonga tang nak banta ba pinyo pisa ka jin ka long yu hoi ha taw la phai ka ban kulari o ban bot kumba u ong bakawan hak ta ka yin ka jong tang nak banta ba kan yo pisa bakawan ban di men rangkat berkata kecing pa ka jong toni ula jau man anda kala po hiying men jong kau de yoi ya kejing deng ko jong ka ya kata sati ba ai o toni ka ha taw lukli ka na no ka yo e kata sati ka jin ko ong ba ai u taw paralok china jong ka kami ka jong ka kali kum no ba u ai pi kat ka ne ka ksiar kala jubab namar ba urius pa men jong ka ulong ka kami ka jong ka khun ka jong pi ka yait kusbi ka jin kala sneo pitar kala bret e kata ka sati bat kala phai uba unchim bandi ya kata ka sati ka kami ka jong ka kala lai ban pi ya kita ki jan ba thet o toni ka
men jong ka hang ta ula yos new ya ka jing smart china ula oi ka dnem ba pila ya thia ba do ka jin kala burei kata kala ong ba tang ka jing do ro kam pat ju ya do ba o toni namar ba kam ya tho hang ta ula bitar ula tha pe ka jin ha ka ta por kala ya cho ba do pol hang ta ula yam rangkat ka jing tam sur ka jong namar kata ka jing ya cho ka jong ki kumta haksni babot ka kami jong peri kala phai uba un leisa no cha France ta ka jeng ya rap jong toni ban the ya ka ticket jat ba ka le yo ban pha yo peri cha France ha ka jan me ka jin kala lek biang chai jing jong toni han ta ka yo iu ya ka jing di bu ai ka jong ka le kli u ba le u di u loi ka ba ngan sa yap na ka ban ta ba ngai e ye pi kala kli u lan ba un ya chong kurim ule tho ika ya ta ka sngi ka ba un sa ya chong kurim ka jin hang ta kala pha yu ba un wan ban ni kan do biang bat ka ha ta ka ying ko jong an daw la de ban ya kan tiu kurim ha sngi ba u ya kan tiu kurim ka jin kala wan ha ta ka jing ya kan tiu kurim ko jaw kala pi tang da ki khmat kam don jing ko slai e namar ba ka wan ha ka ying ko jong tang ban di anda kala po ying ka kami ka jaw ka kala yo i ya kata ka tu pia ba ka phong kala kali ka nang no ko yo kalau ngi ka mi ka jong ka kane ka tu pia ka ba phi the thi phim ka mau se ka ba ro ki ti ar ke ba nga pan dan kam ne ma phi hi ba the ka mi ka jong ka kalong kam kan mau sho na mar ba ka jing bon bar khat ka jong ka bar ka le thoi ka jin de u to ni ba ya rap ya ka ban thi di ki ticket ba ka le yo ban pha ya o peri che France kalpan man na ka jin ka ong ka dang mata bakas nyo tho to ni du bru ba ba subon man sem sho kala kali na ka jin de ne ba ka le chai ying jong tam dang bata ka pisa ka jin kala ong ka mi ka ka hoi ka de ka ta ha ka jan met pat kala lek biang cha ying jong to ni kala ap yu ha do ba la palat ka por han re to ni klewan show kum ta ka jin kala haban le no chi yang na do ka tas ni ka jin kam yo show ban ya kan do ba do anda la kurus nem ka jin bat ki bahaya nga sem ko jong ka kila le phai no cha France ha ka tas ni ba ki le ka yo i ka li ka jong ha ta ka snyo tho ba upi ya ka na po ka ta ka li ka jong ha ka jan met ka jin kat ba ka dang yeng per khat hang ta ka yo snyo ya wi bru ba tem sor hang ta kala le ban snap ya ka ta ka sor ha ta ka jing ngap sur ko jong ka kala jau umat ba ka perkhat ya to ni hadin bon snem to ni ula le cha France ha ka ta por ula kan mau ya ka jin ula pon cha ka ula tho man ta ula dan kon baru le tho ro ha do man ta udang kan mau bat i ye ka jin o community ka ta ka jing i ki jo kan yai ne ha do ba kot ka jing im ka jong ka ne ka flem kala kon no hang ne parlok la da pi snyo to nat ikani ka video snyo ba like bat subscribe in sa ya kan do pat ha ko pat ko video ko bless bon